Pitip nam bau Jisu isynei bahaya pitip nam bau ieit je pi aduk kata-kata. Pitip nam baga jingai ke jong u kadap biang ke jim ke jong pi. Bahaduk ni ka klip mat ke bementa. Piok mat ye ke jing kerku, piok mat ye ke jing penkia, piok mat ye ke kamba namar bau trai u ieit je pi. Kalau dan kui ke jing jah ke tin ke jong blai ba u Petros sabu latong dok kha umyoi ba ke tin jublai ke thu ba anda bau Jisu lawan ba kita ki dok kha ki ladap ha ke jar ke jong u bat hadin nang ta ba u Petros u kelaka bemut. Uyok mat syai ke jing bah ke jong trai ba hadin nang ta un sakelaka bemut. Tengah ngai ba u blai u kerku ye piru haduk kat ni. Mdei ba pinchu kemen ke jing kerku ndrei u trai u khot ye piru sya ke jing kelaka bemut. Haka testament ke berim ke thu yangi. Balada don u briu u bapang. Kamtam u bapang ye ke jingpang nyang lengkut. Ki briu ki juk pen ria ya u ki juk quarantine no ya u namar ki ting balada uni u bapang ukta ya u tau bakhia uta u bakhia ru un yo amat ya kata ka jingpang kan ni ke jingpang ka bayabit kan ni ke jingpang ka besniu bam dan dawai ka bala ban pen khia yu no briu bolio pang ni ke jingpang nyang lengkut ni ke tin ke jong blai ka ong nyang tholi dan jing pen khia tade heng ta habau Jisu wan u Jisu mdei bu ukiar na kita kinong pang nyang tholi u Jisu wan ban kta ya kita ki bapang nyang tholi bat habau kta ya kita ki bapang nyang tholi kata ka jing kta ajeng u ka pen khia ya ki ka testament ka barim bat ka testament ka batmai ka don kata ka jing pher ha ka testament ka barim ka pop ka kta bat ka pen pop ya ki wei ka pop ka penyap namar ka bainong jongka ka long ka jingyap ong ka tin ka jong blai ka pop ka penyaklat ka pop ka quarantine yo briu nau blai ka pop ka penlengkot i kiti ki jong blai ka baumla ban yarap i ki skor jong ka khia ya ka baumla ban snow namar ka pop ka penyaklat kata ka di ka testament ka berim shwa ba u Jisu unwan henry anda haba wan u Jisu ka bible ke thu ba ka wan ka jingai bat ka jing shisha bat haba trai wan dei ma u bakhoj ukta yo bam khoj bat uni u bam khoj u yo ya ka jing pen khoj ha ka testament ka barim u bam khoj ukta e bakhoj bat u bakhoj u yo jingpang u yo ya kata ka jingbam khoj hanre ka testament ka batmai haba u ba u ta u bakhoj ukta e bam khoj u ta u bam khoj u klalong u bakhoj nga ai ngo yo blai ka ne ka por ka bamenta namaru Jisu u dei ka jingai bat ka jing isynei ukta ya fi upen khia ya fi upen kala ka bamut ya pi uthau thma ya pi upen kala ka jim ka jong pi mdei ma pi la dei lupa ki bapop ngi la dei lupa ki bapop shim lawan ban penram ya pi shim lawan ban tim ya pi shim lawan ban kli jingkli ya pi re uwan ban kta ya pi nganget yang ni ka sngi ka bamenta pilai persang dala de ban laj na ka pop ban laj na kinigi jinglin ke basneo ban laj na ka bor jong ka jingdom ban laj na ka bor ka jong baman pidon ka jingpang pidon kata ka jingpat ha ka mensim pidon kata ka jing luet ha kata ka donot ka jong pi utrai u isynei pi pidon ka jing sngosi pidon ka jing kuslai ka jim ka jong pi ba uni u Jisu wan man kta ya pi ba ba u kta ya pi kata ka pop na ka jing ka jong pi ka kan ria no habau bakhoj u kta ya pi pinlong khoj ai lat bo Jisu kta ya pi uyang hang ni klip mat ni haga jing khang ka donot ka jong pi ailat ba un rung haga jim ka jong pi lada urung ba da bukta ya pi am un pen khot ya pi ailat ya u ba u un kta ya fi un le ya ka kamba aga jim ka jong pi namar utrai udai u balapen sle udai u balapen sle ba udai u nong pen em ka babel ka ong ba ka kerteng Jisu ka ba mut i unong pen em Chris ubalapen sle kamut unong pen em ubalapen sle ulawan khnang na bneng shakhndo bat ha u ka don kata ka jing ai bat ka jing isynei bat ha u ka don kata ka jing shisha bat ha ba pi pediang yauni ubalong ka jing ai bat ka jing shisha pinyo pediang ya ka jing pen em pinyo pediang ya kata ka jing shisha bat nganget bu trai un kta ya pi ha ka ne ka khlep mat ai lat bu trai kta fi khot yu Jisu kta yanga Jisu pen em yanga Jisu le isynei yanga barabo trai uwan ha ka jing em ka jong fi
mau un pen kalai fi ka tien ka jong blai kong dei mau ban pen kalai fi dei mau un pen kalai fi na ka buram sha ka buram dei mau kan un pen shat bor ya fi dei mau kan un pen thamai ya ka jing im ka jong fi dei mau kan un pen janai ya fi ba dei mau un pen scam ru kan ya kata ka jing ai nanti ka jong fi un pen scam ya ki jat ki jong fi finom putut finom or finom hap shu na do menta ba ngai bu try un pen ya fi ka nanti ka hok ka jing shisha ka jong o try it plat ya fi ba ku ta ya fi knang bu nyok ben penon kam ya ka jing im ka jong fi udan kam ya fi nga kren na ni ka por nam taw ni khona samla try it ya fi ba bu try kwa an penon kam ya ka jing im ka jong fi ai lat bu jisun rung ka do no jong fi un pen thamai ma u ya fi u khulmon man pen ram ngatip bu fi lai le pop palat teng fi ong ba tibu jisu nang map nu map singa tibu bleu nang la map nga han reu jisu lawan khnang daga banta ban map ya fi ulawan khnang om na ka banta kita ki ba hok an rei na ka banta ki ba pop ban penem da pi pop pi day the right person utrai wan khnang na ka banta jong fi utrai un pen khia un thau thamai ka jingmut prakhat ka man sim ka jong fi un pen shat bor ma pi la ban yeng pin shakri pin pla ya ka e ka ba pim chu la man shwa man ta pin la ya ka ega bapim juk mudur ya ka tau try un le aga jim ke jong fi ya ka ega bapim pim poi perkhat ya ka ta un le aga jim ke jong fi pinda lengo tat hadu kata ngai la dir ngam jula ban mudur mangalong kum ni ka de ka jing le ka jong try ka de ka jing ai ka jong u ka ba penlong inga kum bangalong dei ka hok ka jong u ka bakta inga ka de ka jing pin em ka jong u ka bakta inga ka de ka bor ka jong u ka bakta inga kum tangalong namar bu try ule ya kata ka jing em jong kum ba upenon kam ngai upenon kam ya fi ban ngai utrai un ra shu un kan tiu shu ya ka jing im ka jong fi ya ka ba pinang la ban le shibun ki ki ba kraw ka jing im ka jong fi namar pila absorb no try la pila absorb yang ka jing it pipdiang ni ka jing it pipdiang ni ka jing snai pipdiang ni ka jing ai pipdiang kan ya ka jing map ai haba pipdiang ya ka ni haba pidap da kata pila akan ban share ni ban ipad sekita kin ki badon kam la pila pediang ni ka jing it no try pidan ni ka jing it ki jong try ka download ka jong fi ban kumta pila akan man ai sekita ki badon kam ni ka jing it la pila don ni ka jing isnai ka jong blai am pi pediang ni ka jing isnai ka jong blai ka jing jo fi pila ban le isnai kan ni kita ki badon kam ni ka jing isnai na fi la pila pediang ya kata ka bor no try pi pediang ya kata ka jing pen slek no try pila akan ban ai ka jing pen slek agi we bakin long ken ki ba klan bor ki ba shat bor pin long ki nong yalap pin long nong plai ka tien ka jong blai ngai try pen kam mi fi ka ni ka sngi ka manta uwan ban kta ya fi ubahok uwan ban kta ya fi ubapop knang ba pnyo long ubahok ken hallelujah ban ngai ngo utrai na manta ni khubor o uang ka tien ka jong hakmi ngan le ki ba thamai manta fi behold I have come to do a new thing in your life ngawan ban le ka ba thamai behold all things become new ban wan ban thamai ka jing im ka jong fi sha ki barok kin long thamai la do ni ka sngi ai lat utrai rong ka do no jong fi ple ki jing khang ka do no wanom pen e wanom so sarong nget au tra shu pediang iu ke fin i ka kamba ha ka ji ke jong fi finom ba bia tat na do na ski ni ne duai trai nga duai na menta ni khna samla trai ki dang don ru trai ke ni ka por shibun ru ki ba kwa ben pediang ni me ko trai nga da duai ko konat ba ha ba ka jing khang ka do do juki ka ple me yo ko trai ban kta ben pen thamai ya ki ko trai meu ba hok me kta iu ba pop ba trai ki ni ki ba pop kin long ki ba hok na do ni ka khlep mat ka ba menta hallelujah try kini ko kunat giba tingit aba meme kta ablay kinlong khut na do kan ka sngi ka ba menta hallelujah try kini ko kunat giba la shapen rem try haba me kta me ko try ki yo mat ya ka jingpen kesan try o me kta ko kunat try kita giba do ya kata ka buram ki bla do len ai ka buram ki yo pat ya ka buram ka jome try ha ne ka sngi try me pen kup ya ki da kata ka pan snget ka buram pen kup ya ki ko try da ka bor ka jome da ka jingpen slek ka jome ba da do ne ka sngi ki barok ki jalong thamai hallelujah ngadwai ngakar khu trai na ro sngi kini ki khon ki jame kin ya ki nam sngo thak kin mare ki nam sngo lai trai ni ki khon jame kin her ke thap nyang gi kum ki pukni ablai trai me de blai bu pen chai bor ye ki taki ba sngo lai de me wa ai bor ha ki taki bam dan bor de me ko trai ha oi bu plat ye ki taki badan ha ka bindi de me ko trai ba lao ko trai ye ki taki jingte jing khom barot ba de me ko trai bu pen khia ye ka man si mi ki jing mot trai bu pen khia ye ka do trai ha ba ki it me shimti ablai ba no ne ka sngi kin long kumba me long haka jing khoj haka hok ba ka jing shisha hallelujah ngai ngo ko trai ba ki kup ye me do ni ka sngi ma de me ba kta ki ma de me ko kan ra trai ba pen thamai ki hallelujah ngai ngo ko trai ki barok ki jalong thamai na do ni ka sngi ka teng Jesus amen amen
Kabau try ukta efi pila khoi. Kabau try ukta efi pila hok. Kabau try ukta efi pilong ki belapen kesan bat filong ru ki badap da kaburam utrai kerku wanum im syuk ka jing im ka ba penram yala di wat im syuk ta ka jing im ka ba isynei yala di wat im syuk ka ta ka jing im kan ka ba ki briu ki kran ayu ya phi hinrei utrai onga ieit ya phi ba ngalapen im ya phi ngalapen kesan ya phi ngapen don buram ya phi haleluya bat penon kam bor ba ru ya ka jing im ka jong phi kublai shibon ngin sekendo agoi ka por filaun phone hagini ki number phi ka screen ba filaun wan ru shin ka jaka haga prayer center jangka Potternet hang ne open Nongthymmai Nongkhryiem dan duk sengi ba ar duk ka sengi sak jan ka dia. Khubor shibon. Amen. Iro i try.